Ano ba ha? Oh, kunya. Lamig. Narang puli kini ki di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Pinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinjok buat kijing pedla. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. State Commission for Protection of Children's Rights SCPCR kalawan syakmat ban kentui paiba nongsong snong kajala ban nampan sapriang pathari ki dorone ki video khamtam jongki khynnah ha rynsan social media kani kajing kentu kalawan dien kajing sapriang ki dorot jongki habret ki blasha panyap halau jong kpa bat kumjuru jong arngot ki habret ki basa kono tu jingbam nakawe kedukan kakong yamon CM chairperson kalong baki paiba ki sokhya bat sngolam henry habban perkhat pat yo kakta yaki bat kalong yeng jongki hadien habot khamtam ya kalawi ki khynnah kalong baki khynnah ki basa kono tu jingbam ki lasa kantai bandrung skol nakadaw kani ka video bat kani hi kakta bat mano ban sim jigit kli nakamanta kalawi ki jongki beling ikot ya fi baro ban isongo ya fi ikot namal ba ki lawan bon ki videos bat ki ki messages ki bawan changa bat ki weiru na commission ba ki ong ba ki sngulam ya kata ngi su tho ne ki ong tama pet kong ki me ki dor ki wan mo ki don ki dor ki bawan ki bamdei jung ki to ki khlong ro ka wei pa de ki ong ba ki lapen ilot na do isen dok ro jong itu khlong mo tenga su tho ya ka jinglong jong ni mo ni de bangi sngo ni so pang not pat ni sngo lem don ki ba ong ya nga bangi kem nang yo athia sho ro ki ong ha do kata like sleepless we can't sleep mo kat no ka kta bat ka jing shep tieng bat ka jing social kai ya kum kani ka jing jan dai te tang ba pa de dangi perkhat ha ya kata nga yo I bakala long layat pathar the misinformation ki bam dai kum khanan teng ap teng la yo nang tu la nang at tu la kala dur kum ta bat nga susi de ban yo I ba ki dur jing ki khana ki bam dai ban dan hang tu ro bat ye ki tu ki khana ro ki lami kat long viral mo so ni sokhya kum ka commission namar belai kani ka long kumba shim no ya ka dignity jong kiro but mdei tang kata ka no ki ka family jong ki mo ki me bat ki bahayeng bro khot in snow haba ki wan phai byang ki tu ki video han pet ka no ki jing pang not ban yo I byang ya ki ban pen kan mau ya ki ba they trying to deal with their grief mo dia kata ka de ka wei bang kwa ban ong dia ngakwa ban appeal ya barok khot please phiyo kum ki tu ki jai video masukar pat ni ki pat ba baro phi badon ki khon ki kti la ni ki bam don ru so bhase ka wan cha phi wat ong ba ong an sa pha se ita can you help ya ki tu ki family kan phila ne ban ya rap ya ki tu ka yeng ka long yeng ka ba shem ka ni wa sha dong do khna mo ata but ya ka commission ro mo khna mangim don kaman ong sho kai so bhase da phi yo kum ki tu ki messages ne ki videos ne ki dur delete nong tung to I bring in long responsible I bring in long kita ki bakit clear mo and long hang la dia hi phi rai ngam nam pha sho ikim ki me delete no hang to do te nga su thoi ke jing pen choi ni kwa man pha si we bring in long ki ban long responsible mo kum ka im lang sa lang bangin so lam ki we bangin in respect the privacy jong ki we mo tinga kerpat ya kata kan ba da phila ban delete ban nai pha sho but la da phi yo kum ki to ki jat video ro pha she ki brio ki ba dei ban yo kum ki pulet kum ka commission kum ya ka DCPU kum anybody ki bala ban le something about it pha ka press ro but they do something cause pi tip ke ba phi dei ban le so pha se what ya that mo ya ka jinglong ka jom ni ya ran ka ba dei ban yat kat kum ka an ka ban yat kum ka an itu brio un sa sha hi ban face the consequences tama kam dei mangi ban le kum nom no ka bam dei ban le mo tinga skwa ro ban ai him diat in kan ja jing ma ham le se mo baki don kani ke bangi le kum ne ro tengin kan mau mo rei ka don ka ban ta jung ka an ro ka bangim dei ban identify la nim dei ban pen idor nim dei ban tho wat ki bro kha ki ban le khot ko bor ki bat ke print media ro bat ka
digital ro bagi ki ngitep dai bang imdei ban pen i kidur imdei ban tho ban reveal ka identity jong ki namar ki don ki kendon jong ka an like section 74 of the JJ Act bat kum tabat kum bangila de bo hang de ki ni ki natharai ki rang ba hang de ki yetep bat mau ma fi na press wi yetep ka IPC na section 228A disclosure of identity jong the victim of certain offences mo te ndai tang ka pok so any kind of crime mo so kadon ka banta na kwa ban ya thoi ki pai ba yo le si fi me tep mo ya kata ba kadon ka banta but na lor kata pa de na shim ya ka ni ka lat ro ban ong subha se what company million ban shooting video for everything mo is I nga tip ka ka trend man ta tama ting ya shot shi lock room ya shim video ya shot para khna re shim video then ye that kum kitu ki ba ha ka ne badang mo arngot ki ba pli ki shi idang wan mane mi tai khna shim i biscuit ani we chip mo ring la pen ong be nong to ni la ju perkhat ne pe man tang ye tip ba in the school that ki ba ki lek maki kim sha sho ban wan ki kwa ki ban do ban shim ya kata ka hok ka jong ki ba kim nom le school sho ni de ban so tho ya kata ni pen do ayu ya ki what harm we concerned kom ka commission spang ka jing ka damage ni ka harm ban le ya ki khna ret how can we deprive them ya ka education mo ya ka jing pulia puthi mene hat sha kawi ka district ro ki phone nga sha kata hi namar ba to khandia tingi la ban sneng ila ban pen i ngila ban ya kum counseling ila ban le bon ki banta mo ka bate ban le tama ban shim no ya kata ka kabui ka hok ka jong ban net for education that I feel that we are already punishing him more than anything else so please na kerpat biang ki pai ba baro subha what come kerki ban phai ki video si ki bam dei but what ju that ki khna kham tam mo da fi yet yaki da fi snolem yaki sneng pen i but wan ya lam shi ki ta ki authorities ki bala ban ya rap yaki tang itahi bang akwa ban kerpan ban to kan ai no kan ya nyok bala dem ya kan ni kan ya ji ka an kan ya ben tamba please try to delete ai bangin long ki brio ki ba shim khya ya kan ni but ban long responsible na do ki khana ret mar ki khana ret ki don i mobile phone the sang one last thing you say we put them shwa ban ong ba kan mau ba ki comments jong phiro ki long very important but ki khon jong phi hi ki pulie teng ya ki to ki messages kan ki ba pen kalador jing perkhat jong kiro kan kta ya ki te so bahase mo ba ya ke press yang ni ro yo ni teng ni ro ni la ban bakla but ya ki pat ba ro